Te ta pyni ne dawai ki bai dei shaphang kyrteng. Lada kine phi lah ban shoh kiba khluit ding da kine. Te peit thuh kum kine kiba khluit ding. Phi lah ba phin kheit kumto, phin to, phin dung bad phin sa sop. Ym dei ba sop ban sop sodep ban sop ei ei. Hynrei phi lah ban khem da ka um ne, phi lah ban dung dune. Sa tah beit hangto jaka ba khluit ding. Ha kano kano bynta kiba khluit ding, kiba hoi um thnam ne kiba khluit ding. Te da kine hi kito ki jingkhluit ding, hynrei ka la lait da ka jingtyrha, ka la lait da ka jingkhluit ka jingkyreng. Da kine ki dawai kynbat phi lah ruh ban pyndonkam kumta. Te kine ngam lah ban jer kine, kine ki don ha lum, ki don ha khap, ki don ha kino kino ki bynta ki don lut kine ki dawai. Ha jaka ba don u lah ban don, ha jaka bym don un ym don. Kane ka thaiñ jong ngi u don lyngba u kham kyrrei. Te wei jaka nga ïaid te kham duna bha ïa kine ki kynbat. Kine ki kham bun shane sha thaiñ jong ngi. Man ha kano kano ka dong, ha kano kano ka jaka, hynrei ngi kham lap kyrrei bha ïa kine ki dawai kynbat. Te ha kino kino ki bynta kiba khluit ding kumba nga la batai. Te phi lah ban shoh da kine ha ka por une u long u mih tang por por lyiur. Te por tlang un ym mih. Te por tlang pat ngi pyndonkam pat ngi pyndonkam pat da kiwei ki dawai khluit ding kiba la buh bad kiba la lum. Te une ngi pyndonkam tang ha ka por haba u don, une ruh nga mut ban thung une khlaw. Te ba khnang ngin kham suk ban leit wad. Une u long uba bet, u long ba ei. Im katne te hynrei une u roi, une phi da thung ha ei ha ei ruh u long lut. Ka jaka ba eh ka ei ruh une u long lut. Tang ba la don ha khyndew. Ha don ha ka ei ka ei ruh u long lut une u bha bad u kham kyrrei bha. Te nga ruh ngan thung hi kumta. Te ngan pyni hangne kine ki dawai kynbat kiba dei shaphang kiba shong maw peit kumne. Ba nga la thung ïa une hangne mar kham suk ki briew kiba don maw hapoh. Hapoh jong u briew kiba don maw ha kano kano ka bynta. Ngim lah ban jer ha kum ha kino kino ba u briew ba shong maw da kine ki dawai kiba hap ban dih kumba nga la batai. Te kine hapoh lai bnai ngi la lah ban pynmih ki maw kiba don maw haba shong maw briew. Te ha ki ksang te kine bun ki briew ki ong ha u ksang un ym lah ban pynmih bad don ha ki jait ki jait. Hynrei u ksang ngin ym lah ban pynmih, hynrei ngi dih da kine ki dawai, hynrei ba un tan bad ba un pjap. Te ka jingdih dawai ha u ksang ka long shisnem. Te shisnem mynta phi la tip ba la don maw ha u ksang. Te ngi la dih kine ki dawai 7-8 bnai ngi hap ban leit scanning. Dang don ym don shuh u maw hapoh u ksang. Te ka jingdih ka jingbuh jong ngi ka dei shisnem pura. Ba phin da dih une shisnem pura hynrei to u maw u mih lut bad ha kata ka por ruh la khuid. Haba dih ïa kine ki dawai ym dei ban absent, hynrei ngi hap ban dih sista. Te ngi hap dih kumba ngi la buh, kumba ngi la batai, hynrei kata ka jingpang hynrei ka la lah ban pynkoit bad ka la lah ban pynduh. Te kine ki dawai kynbat shisien ba la duh un ym lah shuh ban wan phai. Lada dih ha kine da kine ki dawai kiba shna, te baroh kiba don maw kiba don ha ei ha ei ruh, hynrei ki lah ban mih lut. Dei tang ha u ksang hi ki shim por haduh shisnem. No da don ha ei ha ei, kumba ngi la dep sumar, don ba tang shi bnai, don shi bnai shiteng, don ar bnai, ar bnai shiteng, lai bnai. Kata ka long ha kita ki jait maw kiba don, ki don ki maw ba kham eh, ki don ki maw ba kham jem, ki don ruh ki briew kiba dih sista, ki don pat ki briew ki bym dih sista. Te kiba dih sista hynrei ki kloi. Hynrei kine ki dawai kiba ngi shait shet, te ki long ha kata ka rukom ba ngi la ïoh ban sumar, ngi la ïoh ban leh ei. Te bun ki briew ïa kine ki dawai kynbat bun ki ïa kren dien bha. Hynrei balei ki kham ïa beh hi kine ki dawai kiba lah ban trei wut wut, ngi lah ban pyndonkam wut wut da ki tiar ne da ki ei. Hynrei kim pyrkhat pat ïa ka lawei. Hynrei ngi kiba ai dawai kynbat, hynrei lada phi dih kine, Kan ym ktah ïa ka lawei, kan ym ktah ïa kaei kaei, shisien ba la dih, dih lut, yn ym ktah. Te nga la shait batai hi, kine ki dawai kiba ngi shna, naduh ïa ki briew, naduh ïa ki mrad, hynrei ki met armet ruh ki bha ban dih. Ym ju, ym lei lei lada ki dih ki met armet, lada ki dih ha kano kano ka bynta. Kiba la don khun, kiba dang ïoh khun ruh yn ym pher. Baroh kine ki dawai kiba ngi thaw ma ngi, hynrei baroh ki long lut. Kim nym ktah ïa ka jingkoit jingkhiah, kan nym ktah ïa kaei kaei, hynrei haba ngi dih ki ktah beit tang ïa to ka jingpang. Hynrei kan nym ktah pat ïa kiwei ban pynsniew. Hynrei ngi ki nongshet dawai ngi la sngewthuh ïa kata, kumno ba ngin shet ba ngin ïoh ïa ta ka jingkoit, ngin shet ban ïoh ïa kaei kaei. Te ngi la sngewthuh bun ba kin shim dawai, hynrei ki la ïa ong ba peit ngi long kumta kumta, hynrei nga la ong kan nym ktah, kan nym ei ei, lada phi long ha kano kano ka bynta. Te phin da dih ruh kine dawai phin da dih 1 kilo, 2 kilo shi syndie ruh kan nym ktah. Te haba phi dih kano kano ruh ka dawai, haduh phin da kdang ruh, hynrei kan nym ktah. Nga lei ba ngi shet dawai, te la shet bun, bun tylli, bun khiew, la dep ot kato nga tong nga dih shi mok, tong kato nga dih shi mok. Te baroh baroh sngi ngi dih, haba ngi shna ki dawai ngi hap ban dih shuwa ïa lade ba kumno ka dawai ka long. Te ngin hap ban sngewthuh ka khlaiñ ne ym khlaiñ. Hynrei haba ngi dih ba ngi mad shuwa ïa lade ba ngi shet ïa ta ki dawai, hynrei ban ngi sngewthuh ka bor dawai ka khlaiñ ne ka tlot. Te ngi lei kiba shet dawai ngi kham dih kham bun ïa ta ka dawai. Te mano mano ba donkam te sa phone ha kine ki number, 937185151. Khublei shibun.